Sisngi hadir merami kajing kena paka HSPDP kalaset kela ya kajing kwa jang kajat benrio pan dana da terang ba da penagi kasi presiden jang HSPDP ba ke pipanyang mentakas ngi ulah pensai pana kalyang ke HSPDP kami sem laset kelas dia ya kajat benrio bat ulah ong ba kajing let kersan ya kini MLA ya ke NPP bakan tawi sarkar kadai namar bakila thait palat bansyong kajing yalang bola ya syong dagi hindru tuli kisang san perthai menden kasengi hing jong balak kaman remboi habakran sikila parti kubor manta kasengi bakapi panyang uang bana kalyang jong kineki arngut ki MLA ka HSPDP kala keren sai kedar haknya keren bad ulang bak telepon bakilong ki blakloi barwan ajeng kersan ya sarkar kapanyalam kinai kisang san perthai ki bomdai naga NPP bat BJP bat hakano magano kapor dan kamnya ki bakin lajmi sikaying ulat ikloi banwan Hendrai harangkat ki kendon pakata sarkar kadai ilpa ya ke format par ya ke jengdon jong ki nembar hadu pandayo bantawi ke sarkar Jingdon lang hingi kumus secretary, joint secretary mang tarasi. Ngi kwa ban ai ka kubol ba shai bhasha ki pai ba nu snong jong kari si jaitia. Bar po me dari abro wei ban update dane ban buddin halor ka kubor ka min kasi kami baca no ki arngut ki MLA jong ka HSPDP hakaba la pen pulom no ya jing thung ban thau sarkar ka ribli ki seng ya ka sarkar ka batmai hapo ka jing ram ka UDP ka Congress ka Trinamool Congress ka PDF kan thup ya ka VPP party te ngi ka party ngi la song khya lo ka ni but ka jing mi ru ha kitna pathai ko bor ka bo ong ba SPDP ka la shet kala ya ka riba ka jai ru dane ya ki kin tu seng te kum ka party kum mangala patai men nin ka bit halor ka jing dai penia so ndai so party mo ka jing ya so sarkar ka jing trelang ba ka sarkar ka batma ke NPP party da ka bakini ki anu ki MLA ki jongi kila leit pan ya sok ti ban thawi ta ka sarkar batmai da ka leng ka jongi menin ka si ila leit pharo da ka jing tho sha president trong ka NPP ban weng no ek tu ching kershan na mar ngim shop pat la yo ban pen bai dani shom la yo ban rai da party hagal ti badai te menta ka si habaki ja kum tu menin na gani jing lang jong ki ndutli ki party ka jongi ka khamdon na kaliang jong ki anu ki MLA ni na kaliang ka party ni da songkhya kum ni kai bani kong e ni songkhya ya ka ne ka sentiment ya ka sentiment jong ki pai ba nong snong jong ni ka rilum ka si jeng tia khamtam rilum ka si jeng tia khamtam to ni i leng ba kini kin reutli ki party ki kwa no ban yo no ya MLA ubadai na kata ka jai mari kasi face kasi katubi la shai ba kata ba thak ju ka por ka concern ne ka jing smoke ham sim jong ki sing bhalang ba pero pher wa pila tip ta ka si ki don ki jinglang ki don ki la ban ong no ki demonstration sit in demonstration ni so ki sing bhalang ba pero pher ba kani ki jing bom don jong ki ar ngut ki MLA jongi kalong ka jing pulam no te halor kani nagalang ka party ru ni pen pau ya ka jing susi ba baleng ni pen pulam ka de gani ka lat bala da kata ka jela jungi kan yo no dau CM uba UCM chief minister nagani ka rilum kasi so communal bat ki pai ba jong rilum cheng rilum garo te nagalang jungi ngira persang ban bodin ban wat yaki kum president bat ki prang ba te menin gamit besimit ni khamthia ngla wat yaki hang ki dan ngla shem yaki leng ba ka telephone leng ba ka phone call te hakajing kren ge jongi te ngil ong yaki balai pede phi khamdon hakate ge lang ban pen kut menin haying jing ba lak men rembui former home minister te ndang le kren ki ong ba ki ai daw bala slam rak ki lang na mar bangi lawan adu kharwe biji haying jong ba rembui mak yang jonga party ge chongi te umlahi ban len slam le shong tu te ki party ki wan suki pelati bhi but phi hadu ba poi ma phi ki medium ni hakaying jong ki ila long pa live ta tam te hoy ngaru ngambi hu ko por swaba beng ri ho ba kren ni MLA jungi arngut bari ba medba ngwe ni leader jong ke di kin party but
ngilia kren yiki ba ki don ke jing thu ban thau ka ta sarkar ka ba thumai ka ba mde ka balong ka non BJP non NPP party government te hang tu ngilia kren shahiru bakin thau ya ka ta sarkar ba thumai tenrei ha kapur ba ya kren tang ki primary na man ngam dei we male te nagaleng jo kom president ba ngam don bat ka group chung ki mle tai tai por ba ki jano ba ki le bam kila tangan ki ong tang ba hakata ka por hiru ki nang mut ba kata ka meeting kam poi CCA na mar blas lem palat te kila jano ki ong nga haka phone mo tre ong te bale ba pija ba hade ban aplu bakut kai te hadin bangile kren iru ya ketu janmi te haka media report ba kila aya ka jing support chung ki ya ka NPP party te halor gani ngala kren pensai hi page nagaleng ji ka party ila don gani decision bat kani ka wega group te angin pendep bat ki but ngimpat deh hin ban le ta pilong persa no ya ka party hadin nga pensai hadin nga kroye ki hadin nga kren ki ba piwan no sekmat ban pelungu ile dia ka party ka direction ka party ka long tongin pendep ya kani ka formation jom kata ka non BJP and non APP government Meghalaya kumba ki kwa kini ki paiba isem halang bat ki party halor gani as kumen madong men tagasi ba ki ong ba tola da kala poi hagadu kata uput ba kin ban thau ya ka sarkar ngin ko ngu ya ka party te e ka ba mata ka si ngan a ya ka ku bo sha boro ki pai ba no so ni ka ri khang ba ngin shai ka long ba ki ong kum ne ke nga pi pen bai no ya ki tu ki no ya lam chong ka ni group jong ki nuclear ki party ba la yo ya ka format na ne ya ka formation ya ka sarkar ka bathamai way ban lead ya ka sarkar chief minister faced the deputy chief minister the barkoi ki minister ki bandon ha ka arrangement ko biang but kan don kam ka signature ka bakila bandon hadu kumba live ho tam kumba mo ki menin ka baduna ki ong stang mengi akli armut ki emre jong ka party ki chogi te daga jing sukhyang ngai ki ndali i ya kata da kilale ya kata kila jit UCLP leader ye ba medba te ngala lek menem step he ba medba ngale kendu markhmat ong kila don em ka mo karai ka besai ba skem ba baro ki political parties ki bakwa ya kata non BJP non NP government kin form ya ka sarkar ha kan ki jela ga Meghalaya ka jungi te ndala biang lut ka signature ke jong ki resolution ka bingin pha ha governor ban state claim te ong ki ba stang ku ba armut ki ong ngi ba de ban sign ban panyo ya ka number te ki ong ban dala deble kum ta baro khoi te ngi beleng ko ngu ya party na man i benin ki khlem don karai ba shai bangin le claim no ya ka ban form e government te ai ko ba ngamut ban ong hangnim ta ka si shai ka dar ka lang ba ni kwa bani i no ya ka list jong kita ki ki no ilam ba thma jong ta ka sarkar ko ba thmai ka po ka jing long CLP leader jong ba med ba but kin don rule se baro khai jong tu ki party ki ba ki la pen bai ma ki ngam yo ban shong hang ta then we iba bar khoi kila put in place mo in order kila biang lut kila submit ya ka ikin list jong ki MLA ki ba support ya ka but when state claim ho governor jong ka sarkar ba de ko komi de bele kum ta ha thau ya ka sarkar te nga ong ki ba loinem ban wan mo ban wan ban join hand ba ka sarkar ka thamai ba kin thau de ki party ba ka long hiyo ba jongi te kila ong sai bala da kala long kum ta ka ba biang pen tip ingi man tak loy ka bala bat ngin ko ngu ka party te mene ngala le ai ba med ba wan ra ngi ka list jong baru khoi ki tu ki mo ki leaders ki jong ka ne ka coalition government ka ba don hapo ka jing am kham tam ulu nu no yalam na pring khasi ni klem da small party ni klem da don ka jing so pheri no ni pediang ni buram ya kata ka sentiment ni ki ba ya ka jing anu ji ba wala kim ai ka mandate ka biang yangi mo haka participate pingin tangan ki MLA ki maga mandate ko biang yengi ki party rilum be haba kita ki we ki national party kum ka Trinamool Congress kum ka Congress mo but ka VBP but ka PDF ki la ban le bale ngi ni persha mang hi marwe long kumbang ila lang persha ya ka mon jong pai ba ka jala ka participate pi ka bayang rista ka long pan protect ya ki interest pi pai ba but ban trelang ba ki pai ba te bale ngi long against ya ka will jong pai ba ya ka wish jong ki pai ba te kila pensko yang ong dalam biang kumta phone yaki in one but ni sa join han ta te kai ko bang kwa dong ni up ta sang ya list yaki ya formation
jong kan ke government ko watmai ke bakin tawal se la shibit la shai te la kin ai kubor nga shimi klik president ban wan ra igini ki MLA bakin join han hangta tang bangim la ban le ni sha ban nadu bang isdang bale chik election ya CC jong ka party kala shagrar kung gasni kala kin job election marki pai ba ko si jing ki kwa ek service ban ra government ni khamdon gajing snow prasha you know mo la ganun ko government ni like bai tam kin wan ra ringkat bat ki ki manifesto yung party issue yung party ko way kum ha ba ni ki ba ki an ba prasha ya kan ka ya ka interest yung ba in kren haki ka government bakin relok ya kata revisit yu pudu sam ba dei ban pen bai no pen pendak kum ba kila angnu ki ba bagani government ada pela tang shiteng lati ban revisit ki duri ki jing ki badan hang tu haka jing bai pudu sam bat kum ji gi issue ki ba dan kam tam jong kri ba ka kan reu kita gelong tenrai kumalong menin higa long habdak di saya giru de mentagas ni ngapen sagadar ba at any moment nasibit ne la sai na kiwan ya ban thau sarkar ngakula ki ban yalam bat bakin soilang ya kaneka ban state claim ha kaneka sarkar ko tama kata kan diga message ulang very clear na galian ka party ng bajong president ba party ni kwa ka katban ang kloy ng hapala ya lese la shala da la silma sebiang ko meniru ka don gajing sha lep ng tay ban pen bakla jeng bodi gini ki MLA ki chungi tengi kwa bakat banang kloy nang leno